ka DGP jong ka Meghalaya ka Aida Sisha nong rang hakas nginikong kalaong ba kinok thoket ki ba thoket halor ka jingsa penyap uraja raguan si hasora kipsum lakhen tang ka jing I triangle kum ka jing thumu bat ki dangwat penia ya ki wepat ki angle baper ni dak thoket hatu kadang don ke aka ka ba khampalat ya kane ka mukoduma kalong ka ba phla batang hapo khendiat sni haden bakala songkurim kasonam kan penmi ya ka jingsun ka bajur pha yala ujong utnga laong ka kong nongrang kasonam kalaya thu haki nong thoket bayaki jingdeng jong uraja ki balaja labu hakawe ka jaka bat ngin sapek bne yakata laong biang ka kong nongrang baro ki bala syakyam unsara jasora hakapor khat arbaje menta kasni nakabenta ban penwandur biang yaki jaka le kamsniu ban yo susu yaki saki ki babne ki pulit ki laong bakine ki nong penyap riu ki dei ki parlok jong uraj ki bala thambor ye uraja nakakli dakawat hakmat kasonam hat jaka yang kali jong ka wei saudong fol bat nang ta ki labrat ya kamet jong u saka klau laya thu susu ki jingtip ki bathamai ki lami ki ba phla ya ka jingla panikong bat ki lapen pau bakane ka jing penyap ki bala le ta ki laingut ki parlok jong uraj pum ka jing ai seupha na ka benta ka pisa kine ki laingut ki runar uwisal uakas bat uanan ki dei ki parlok bat uwei na ki udei ubahayeng jong uraj bat kam dei ka jing penyap reu kaba julong ta ka jing ya te kular lane na ka penta ka pisa handrai ka dei ka jing le sobha na penta uparlok jong ki uraj khuswaha lapen rap susu ka kong nongrang ka wepat ka bala ino ya ka manggal sutra bat uring haka platroli jongka haka we ka homestay hasora kabala pelong ya kipulit man subajur ya ka kong nongrang kalaya tu kamensua